Ka bukser sya kirawan ka Jingai Khwai bam ka balabu thong ka ba on penlong ha ka khat pratrik unailar arjara rusan ha ka pung ibadu penter ka badan hapong tung Sohkyrda ya kani ka Jingai Khwai la penyai da iba Stefan Khomolo lembat ki paralong kapor ai Khwai kan long nadu khandai bije men step hadu arsi teng no phai sngi ka bai ticket kan long shiren riang la ni uwe Khwai kan long san spa tengka harengkat pinyo ya ka free lucky draw ka bamut hang ni uwe ren riang pinyo ya ka we ka lucky draw ka jingyo free ya ka lucky draw kan dei tang ki rawan ki basimenta ban Khwai ijing asmupha ya ki bawan ha ka first prize ha ka jingya ka Khwai kan long 10,000 tengka second prize kan long 10,000 tengka but third prize kan long 1,000 tengka ki consolation prize kin don hadu santli ka dor kan long 10,000 tengka ka wei nalor ki dok harim la Theh Dohkha thamai meni ka sngi ha ka khat wei trik unailar kumbalai Quintal tam ei bat ha ka khat ru trik unailar on ai ka tiket bat la sha ruban bu jaka lupa ha ka porsi beje na phai sngi dauding la neuren riang ha shwa ban sam ya ki tiket bat adin on weng no ha ka por arsi teng no phai sngi on sim jing thau ya barok ki Dohkha ki balangat na ka tei kapung bat ki kendon ki balabu ba phi hab ban but bej but renti on omsha bandi akinu kinu ki jingdi pen pu aj ha ka jaka Khwai omsha ban pen mi ki huri hura la ni ki kentin klem akor shisin baladap ka price ki rawan kim don hok shu ban thau jing ya khajia ya kinong penyan yo chu jia rangkhat ba ka Dohkha ka jong phi ka ba phingat ka jingkhian ne ka jing thau ka long markat ju bat ki wei pat ki bangat on phia ya ka dor ka balabu markat ju klem duna ne tam shiliang omsha ban berat jaklia kung ki bitor ni ki plastik ha kapung ha kani ka sngi kan don ru ka jing penyalek kai lucky draw ka dor bai ticket kan long shispa ka wei lightly ars pa tengka ka price kan long kumni harum first price kan long 10,000 second price kan long 1,000 third price kan long 8,000 tengka lada duna ki rawan ru ka Jingai Khwai kan yai bet chakmat kumbalabu ya ka thong pen e la ka bok kan sip ko ki rawan lada dei sepung yo shude rengkhat sarengkau ku boleh sibun Bara, itu deh. Problem dia. Kalau तो अच्छा है हर जा रहा है